Ki paiba jong ki arteli ki shnong kata ka shnong marchelong ba nong ba marchelong. Menta ka sngi kira tur sha mokorwat police station. Bandawa bade man ke murder ya ki barung kti penyab dusmoni ulet pens kamlang lengkoi hariat haulong mokorwat. Kane ka jilai tur jong ki kada hadin bekledep ka jinyat paiba ne pisrali. Kabala sedang na yoyo awan hadu lat SBI mokorwat branch. Shushu om tang kata kinong kit kam shnong rangkat kinong kit kam jong ki arteli ki sangkan thai shnong haka jilai bane kandu apo mokorwat police station. Kila bu jendawa baki de pen state ka kam balada kim shimkia ki saplong shushu ki rali nakalong ar ne lai teli. Taladu mendayo jing bishar ka bahok. Nila lagi kendu nakaliang jongi ki nong yalam snong jong baro arteli ki snong rengkat bat kiseng genthei aga bedai bat kane ka kam te nakaliang jong ka office jong ka police department ka layathu hangi ba ya kane ka kam hadu menta o kidang yak nrei nakadau jong ka jingdon jong ka election along ki babun ki don na halaki jong ki duty ki ong ya kane ka kam mdei baki susyong thaj no nrei kinyat chakmat ban ngila bu ngila bu ya ki sibun ki jingkeli hak bedai bat kane ka jingjia om tang badia kane ka bedai bat kane ka jingjia jong ka jingsiap penyap jong une orang ba jong nakasnong jongi nrei ya ki wei de ki benta ha banwan ra ya ka jing sngai hakalek kawan kamtam ha kene ka jaka ka bangi khot karyat tholong tena kaliang jong ki office kala kubur ya ka ka ba nakaliang jongi ngila penpau bat kaniala kat bala ban pediang ya kita ki ba nakaliang jongi ki arsnong ngila bu khmat ka jongki tingi kermen banang ni syakmat ba ka ba mangi kum ki arsnong ngila bu khmat jong ka office ken pen urlong ya kane bangi khmit enti banginyo ya ka jing bishar ka bahok ya ka jingjia ka balajia ya une orang ba jong ka snong ka jongi te tangkatahi ban nakaliang jong ka office ki ong bangim padyo ya kata ka postmortem dai nakata kadau kalong ka sukino kane ka kamte hadin bangi kila yo ya kata kin sayat syakmat ya kane ka kam te tang kitahi ki ba nakaliang jong ka office kila ajing tip sengi ki nong yalam jong ka snong rekat berkaseng genthei tingin kimi denti ba ninyo ya kata ka jing bishar ka bahok bat akaju kapor nilong ro ha ka office ba kamdei bangin ka ne ka kam kan ya state no ninom kwa shu bandon sakawai pat karali kadang mio ya ka jing bishar ka bahok nan ni syakmat nila ban penlong ar lai lani sau kirali kumne banwan bandawa bek haduk bangin yo ya ka jing bishar ka bahok kata ka bang nila bu hakmat jong ya